ka jingthmu wan phya biang ki constituency ki bahap ha ka HADC na kalyang ka HADC ki lathung de ka delimitation committee ka ban pet banya halor ka mat bat menta ka sngi ka khat nyau tarik unai wing na kalyang ka committee ka bala khli da Dr. S Khars Imli ubadeiru magistrate judge bala shangthat jong ka HADC ha ka jinga kandu bat kilat pathai khubor ha Shillong Press Club u Dr. S Khars Imli ulong bana kalyang ka delimitation committee haswa ban shimya ka rai ban phya ya ki constituency ki let shwa she upat ba da ka penlong da ki public hearing ha kaleng ki district ki bahap apo ka HADC shu ulong ru bana kaleng ka delimitation committee kin shimya ka rai hadin baladap ka public hearing Pensai berpak hati jadi ketika delimitation ia kepala perbet ka district council karkum ka notification ka bodeta arko tri penai Oktober arjara pulai kathu ia ka delimitation committee kaban pankre ia ka delimitation bill na kabutaki arpulai ki constituency ki bahab ko putusan jang ka kasil satan mas district council kumta ka committee kalaisong berperkat bat pania mirjimut hati jingide berkani pengin bu ki public hearing kenang ba ini opan sengap ki ka baki paiba fidan pan om halor jang kani ki jitmu kumta ngi lapan bet kumne harum kat kum ka jing perbet na kalian jong kali ka committee juni ka delimitation committee nilabu haka arpoi tarik jong bunai mantau bunai ha southwest Khasi Hills bat ka jaka mungin penong ka dai hapo jong ka office jong ka district council hi hapo mokrwa kani kalong na kamdaki artli ki constituency ka mokrwa bat ka langrim nanta haka arpo south rek jong bunai mantai bunai min Lekbar penlong ya ka public hearing hapo kani ka district kepada Mitmai Eastern West Khasi Hills bat ka jaka gin penlong hapo mayan tenanta haka arpo pra tarik mentau bunai hi ngin penlong na kamanta ka East Khasi Hills tamai kini nomor ki constituency ki bon ngihapan phia haki artali ki benta haka arpo pra tarik ngin penlong na kamta ka Sarkam constituency Maukan Road nang tanong kran Langkardan Laikro nang tanong sken bat mausunra bat ia kene ka jaka berpenlong ya ka public hearing ibu apo ka office ka district council ni po Shillong tenanta haka shitrik jong bulai Desember pat ngin penlong hapo seorang civil subdivision bat kejaka berpenlong kadai hi hapo seorang hi nakapta kini ki artli ki constituency kata dengan seorang constituency bat kasyala tenanta haka real tarik jong bulan Desember ni penlong ya kadeka public hearing hapo nakapta ka Ribhoi district bat kejaka berpenlong kadai hapo district council office hapo nompo kadi nakapta kini ki santli ki constituency ki badan hapo Ribhoi takut ke Jirang Nompo Mahati Umsning bat Umroy tinggi perlong ya kini haka ndreu tarik jong bunai Desember tenanta shishu haka khatlai tarik jong bunai Desember ngin perlong biang nakapenta ka East Khasi Hills district nakapta kiwe pat constituency ki bompat perlong badia kini rupa jaka ngin perlong hi apo ka office jong ka district council hi apo Shillong bat kani kadai nakapenta kini ki constituency harum nam ta kamlim laban mopran nong thamai lai mukra marki mokhar putharukra jayau maulai mauflang dingye bat nong spong sayang te nanta khadu ngibu ya ka public hearing na kabenta ka West Khasi Hills pat haka khatsan tarik jong bunai Desember arjana pulai bat ika jaka ban penlong ya ka public hearing kedai haka office yo ka district council apo nonstar bat kani kalau na kabenta kini ki
constituency harum nam ta kanong stoy ram rai jengam bat ka motion ro mesti coba diikuti di plus kuat akan dan kibli di bangdaya important hak politik sendiri kat kami jumpa tanya bagi authority di laku badai ya iba Dr. Asal Bapanya pada Dr. Dilan mulai bat ibu kong ibu tak di jumlah ni sendiri di nari di nong kelas itu kami kai tapi kami awal mau ki pai ba bar khat kham tam ki nong sanchar shnong ki nong sanchar hima bat kum juru kum ki rang ba shnong bar khat mar ki tip kham ba kato ka shnong ka kham jan shno bat ka kham suki ki hangno te kum ki ta ki eke bar khat ki rang ba shnong ki nong sanchar shnong lani nong sanchar hima kita ki long budon kam la ki la ban man shim ban ta naman ai jing sai ni Di MBC pat kila na ban le simata kata. Pingin lah ban khang ye ne no mar ble ba ketika kampai pa tin roi ha ka ba khadu hi ka shong ha ke jing snap lam ka ai ka opinion bubun balang ye se ni ka public hearing te la geleng jungi ngin persyang ban le kat ka bangila te la dal nim la ngin hap sia thu ngin ya le ban pandap ye kata te roi la da ja ba ngim la kata te ka shong ha ka kata ka authority ka ba appointing ni ban le kin le kum no halo yo kata dari ke jing thu jing ini le ban pendak yo kata dari la ngim la ka show ka authority ke ba appoint ini kan ka delimitation committee bukan perkhat pat kum no ban Ka isi ka aipor ka no banai pi dula no ba pendep ni. kim shambu ye ka tarik hadu ano tama ki om koloi ka bala apan submit ye ka report Pyong ya kai ka public hearing ni ben pelong. ba kalau menta ka mulai ketika buntang Kumbaga no hajar. kalau mentah kan ke last election juga MDC kalau South Usan Hajar Plus Kun pelat sang peul hajar kai beta. Baduna pelat ka. Kubot. kat kum kijing lap jungi mar ngim padio ulut ni dah hajing syang ina buat information ten redu mentah ngim padio ten re long ni base na ke ke ba niyo I akan eka kan election ko ada ke barit tam ke ka laban mau Kanoi ai. dan kita khara raja ni Boleh pi le biang haba dang sipos na bersua dang pia ya ka si. Boleh minta patap. fi nomor ba kat kum kajing perkhat na kalian juga this council kalau nomor kidon ki pa ki balawan ban ai representation bagi kuat no ban penhap na kui ka konstituensi sya kui pat te de halor yung kata ni sa na kalian yung ka executive committee kisa form ye kan ke delimitation committee hadin bakila yo ye ka approval no governor ban le ye kan ke benta te de nomor baki don ki representation Kani kan trekam suaka election. Kumban pendam kendiri. ye kata ngimla ban ong nomor le ba ni haban sngap no pai pa hadin balai ni buk na ye ka public hearing ro kade nam ta kata ngimla ban ong ka e ka konstituensi ba kam don kam ye kata ngimla ban ong nomor le na kalian jong ka isi ha ke sia ba ki bu ye kani nomor pa kalau at least representation jong ko konstituensi per ko pat kam de bani phek than ha kata ha ka jing bu breu nang ba ka ladadon kino ki jing yarap na ki scheme kan nong berhenti yang barak kai te roi na kalian jungi ngimla on ong da ko pat ka shaw pai pa ka e ka baki kis no thu kin wan ai jing mot hagani committee te ingin saya ngin sa ay ka report kung baki pai ba ki ong ha kata ka authority ka bathong ini takkan ta ka bangilaman le ila bu bakan sedang ha kapor khatwe wije menstep bat ngibo adu sawaje bati kini isu bu ini ki public hearing nomor play ba lagaton kilo ki jingi ai la ki jingi simjumut na ge ge pai ba ru ngilom la kloi ban pediang ban sngap ye ke ba kidan ban ong but let's say la dan don susu nomor ba khamtam ka is ka sales idan pun ba ki constituency te kumta let's say ngimla berpendap haki niki tarik ke bangala bu ru la ka on kasya nila ban ailat biang buat ban sngap kata te kumta ni na kalian jongi kum ka delimitation committee
ngi kerpa ki pai ba jong kini ki barukan ki constituency ki bahap hapo jong ka khasin sa Tanmas District Council bakinwan sekmat ban pen i ya kilo ki jing surul kam na kaleng jong ki kumno ban penbet khamha khnang magila ban penbet ha kata ko kom bakan suki ki pai ba bat kum juro kan pen suk ha ko kom sensyar khana ha ki jing peniai ya ka jing sensyar hapo jong ka District Council te kita di nak yang kejeng orang jonga la kidon ki member hamni la kilang don sesu mene penta kalau thum ya diberi berapa ini di Sherman di bah ini Josh di thum di Sherman di yang harus kalau show tadi komunitas di lah thum komunitas di komiti di plus kuat kan dan kibri kibang daya important hak politik kat komunitas bahasa Thailand bagi authority di lathum badai ya iba Dr. Bapanya Dr. Dilan lain but ibu kong itu tak di jumlah ni sendiri di boy di dong kelas Thai kami kai Thai kau awal mampu one thought afterwards kasih two thought is kasih kipai bagi ut tin mata halu kan ye experience siam begini mai cross ye district kat balan ban kong kaba pada ru impact communication na police station kam di bandingan kan madon ki constituency ke behe ha kat bagi asom ni chairman ne ka wei sok sanaja to ka sanaja ye le bala apan penjang tin nak kadau gimana mai lut chairman kisnom masna bitinge beba ni la select ada important center ni ngap itu giba kam syam stom kam tamme bandingan halo experience lama ila dia go be ha buat new water pai ba ni system pai ba system maro kita dalam hadi mon ba rok utalani district eastern west di ile bala Chairman the committee la om menta ki don kene ke jing phia ye ke district thmai ro ke jing bi ke district ba thmai don ki constituency ki ba kawai constituency ka hab kawai ke district ka to ke sinom hambon ki sinom pat ki hab kawai ka district kum kita ki na ta don pat ki MDC constituency ki kenthop ye kisnom ki ba ha ke MLA constituency ki kenthop ti ki pai ba ki don ka jing snow don kam ba kin hap no hajo sundai lo ki pai ba kim don dulu ko ye ye kata le se committee kan nam la ba no re ngin so pet lagi ta dan koi pat ke ba kosan e kadai ke jing pun palat ki pai ba kum ka pario authorization ro kadai ke constituency ki ba la he ba pai ba ke jing don ki voters Badan kisnong kita ongno di la David siapa jauh ke Nongstone Conference. Di kita hab siapa ni conference. Kum kitu ki ai pan ba kira kwa. Dan kum kitu ki sinong kum kiba ka MLA conference kum ka West Coast Hills pada kum ka Nongriat ka nginyong kum ban suku dang sa ka MLA ki hab sitai sa Ramra jengam kan ba MDC pada ki hab sa Nongstone. Kum kita ki ai ni haban khat namar ba baru kila pha ye ki ke par ki